Ko hanmen ko para ha try Jesus Christ kaperthai menta kana ka juk ka jungi ka bamenta ka pet ka khmi ka nyeu ka theu kumno ki bakrau ki long kaperthai jungi ka pediang menta u bakrau udai ubadan ka kerdan pule ka bahe ban ngir kumjo ngi pet ngi khmi ngi ong ba shisha une ulong bakrau habang yui ba udan kekerdan pulih. Den mata kadau baro ki breu menta hakane ka juk ki persang ban le ka PhD ne ka doctorate. Namar ki perkhat ba ladang adan kata ka kerdan pulih ka bahe ngalong bakrau hakane ka perthai. Bar kumjuro la ngisnutho ladang adan ka kerdan haka imlang ka salang kum kita ki politician selane ki officer ki babat ya ka kerdan haki office ki bakrau lani ki bahe ngalong bakrau ha kane ki perthai kane kadai ka jing perkhat ka junga ka jungpi kum ki breu kane kadai ka jing pediang jong kane ka perthai ka jungi ha kane ka juk ka bamanta hanrei habangi phai pat saka jing em kristan ka junga ka jungpi bat kat kum ka jing hikai jong jisu ha ka gospel bamanta ka sngi kamdei ha kata hakurkom kamdei hak kata kurkom perkhat perdan junga jungpi kamdei katkum kata ka jing pediang jong kanai ka perthai hanreu jisu wang sai kadar yang abadepi lada pikwa balong ubakrau hakmat jong ublei pidei balong ubasnurit pidei balong ubasnurit kane kadai ka jing hikai jong jisu yang ayapi hoj hakajing em ka junga ka jungpi ngis ngutho ba ki khna ibaret ki dei ban hikai na ka jing em jonga ba jungpi ki bala he alasan kata ka dei ka jing ong jonga ka jungpi ya ki khna ki baret pidei ban but ya kanuksa jongune ubadan ka kerdan pule puthi ubadan ka kerdan ka bahe haki kerdan trikam ke jungu pidei ban long kumu pidei ban but ya ka jing long ke jungu pidei ban but ya kurkum em ke jungu kanai kadai ka jing hikai ka junga ka jungpi ya ki khna ki baret hanrei u jisu hakana ka kasngi pat u hikai ngi da komwei u yalam yau khna baret hapdeng lani hakmat jong ki sanran ke jungu ki apostol ke jungu uang lada phil kwa balong u bakrau hakmat jong blei bud ya ka jing hikai bud ya ka jing em bud ya kar komle u neu khna da khongpong ya kar kom hikai ka junga ka jungpi hoj ngitip sai balai u jisu ubu lane u hikai yang abadi pi kana ka jing hikai balong kumukhna baret namar ngitip ba ka jinglong jong uneu khna baret kalong ka basida haka jing em ka junga ka jungpi kat bangi dang ret ngidon kata ka jing mur ka jing perkhat ka basai ngidon ka jing mur ka jing perkhat ka basida omdon jing arsap omdon jing snau sarong omdon jing khlau haka jing em ka junga ka jungpi hanrei kat bangi dang he kat bangi dang san haka reta ka jungi haka renyeng ka junga ka jungpi haka pule ka puthi ka junga ka jungpi kat bangi dang he haka perkhat ka perdan ka junga ka jungpi ngidu no ya kane ka jing sida ngidu no ya kane ka jing shisha ngidu no ya kane ka jing sneuret ka bangi don haka jing em dei mata ka dau jisu ong ba ngidei ban kan mau ko han men ko para ngidei ban long kum u ne u khna ubaret namar ba udon kata ka jing sneuret namar ba udon kata ka jing sida namar ba udon kata ka jing lului ha ka jing em ga jungu shisha ko han men ko para hakmat ublei kamdei ka spa ka pho kamdei ka kata kerdan pule puthi ka junga ka jungpi ka ba long krau hanrei ka dei kata ka jing sneuret ka jungi kata ka jing pen red ka jungi yala de hakmat jungu ban ngiti bro ka jing long baar jong khna baret udon ka jing shania telitelan ya ki bala helasan ki kon red jungi hayinga sama bangi pe kim don jing shania ya ki nong wei ki nong ar kim don ka jing shania ya ki bro ki bakimi thu hanrei ki don ka jing shania tang ya imei pa ban manga mapiru ladangi long shisha ki khun ki jung blei
lada sisang iko abalong kita ki khon ki jung blei hakahima ke jungu ngi dei bandon ka jing siania tang hau blei marwei om ha kane ka juk ka jungi om ha kane ka perthei ke jungi hanrei ngi dei bandon ka jing siania teli telan kum kata ka jing siania jong ukhna ha lai me ipa lane haki bahalor ke jungu ya ki ba uitho den mata kedau kane kade ke jingkwa jong utrai kane kade ke jinghikai ke jong utrai yang abade pi bangi dei bandon ka jingshania teli telan yala de haublei bangi la banlong kita ke bakrau hakmat jungu lane hakahima ke jungu sakawi pat ngila bani i ya ka jinglong jong khna baret ba ki khnaret ki don ka jing it lut yala de kim don kata ka jing bu halade kat kebangadan ladangi pan neki ki ailut ya lade kat kabakidon ha ka jingim ki ailut na ka bantai mai pa jungki kimdon kata ka jingbu halade kimdon kata ka jing arsap halade hanre ki aitilut ya lade ha ki bahalor ke jungki ha ki kimi ki pa ke jungki kane ke dai ka we ke jingdon kam ka bamanga mapi ngede bandon ha ka jing em ka jung ha ka jungpi ko hanmen ko para bangin aitilut man ka por man ka sngi ya lade how try habangi pe ya kana gajeng ai telut ha gajeng em gajeng hau trai ngi duna sisa ngi i baki pat kristan gajeng kat bangi dang dang klan ngi bu yau ble sakan dong ngim kan mau yo ngim don kata gajeng wan pais u ngim don kata gajeng it yala de hu bat kum juru ha padeng gajeng gajeng pang gajeng sitom gajeng kat bangi dang la ban khi ban ksar ngi kan mau pan ban ya ki we pat ki ble haka caka bangin on pai so trai ngin kerpat yo trai ngin it yala re ho trai ngilai pan shaki nong kenya ke nong kram shaki nong duai ba per han re trai haka ne gasngi u khot wearing a bp ko han men ko para kum haka ne ka por jong ge jing e ba pi yo mat kum haka por jong ge jing men ge jing su ba ha jong pi dei ban kan mau ban it lut yala de ho trai kum ba une u khnaret it lut yala de hai me pa daiti yala de hakiwei hanrei waiti yala de hai mei pa de ngama phiru ko hanmen ko para hakapor jong ka jingkemen hakapor jong ka jing snow ba hakapor jong ka jing jenjar ka jing ka sosat ka jing ka pang ka shitom ka jing ngi de ban kan mau ban it lut yala de how try blay jungi sakawei pat ka bangi don kam ban sim ka jing hikai na ki khna ret ka de ka ne ka jing snu tho lada phi kai khna ret ki pediang yaka bat kidon ka jing snutho bat ka jing snutho jungki kan ne ha kadanut kan ne ha ka jing mut ka jing perkhat ka juki ki kloi bat snutho yaki we lada phima yaki ki ngap jar ki pediang yakata namar ba kidon ka jing snutho aki hanrei kat bangidang hedang san sa jisin ko hanmen ko para ka jing snutho kata ka jing snutho breu ka jano nangi ka phet ngai nangi namar ba kajing sarong namar ba kajing khalau kajing aga jungpi namar ba ngis ngau ba ngila dap ngila biang ngila nang ngila start de na mat kadau trai sa chizin ong ba ngi de badan kajing snuthu lane kajing pediang kumba une ukhnare do pediang ya ke e ke ba pikren ya ke e ke ba pikai ya ke e ke ba pi peni ko hanmen ko para ha kana ke sngi trai u khot wer yang ai pi ken sa chisin ba ngin long sisa kita ki bakrau ha ka hima ga jungu om dei ki bakrau ha kane ka perthei om dei kita bakrau ha khmat jong ki bru hanrei bangilong kita ki bakrau ha khmat utrai da ka ba ngilong kita ki basneu red kum kine ki khnaret dei na mata kadau ha kane ka sngi to ken ko han men ko para ngin le ban ngin persang ban em kala ka diai kum kata ka jinglong jong ukhnaret kabau jisu hikai yangi balang ba ke jinglong kabangidon kumutau khnaret ngin salong kita ke bakrau hakmat jong blai bad habangilong ke bakrau hakmat ke jong blai klempe utrai dala dehi un pej un khme yang abade phi utrai dala dehi un ri un somar yang abade phi ngin duai hakane kasni na ka banta gine ki jingi e and your Yao Jesus Christ, Jinam, Amen.